Shukor nakaslem jong unong san hima. Kasinjuk ki nong sanchar shnong nong thamai pelun ilapan pau ye jing sngo khya habai de be jing sha siat yap jong kisan ngot ki riu pai ba hamukro na kalyang kasinjuk kapan pau ye jing persha bat penrem ye jing le jong ki pulut asam hadu bakin da shimno ye jing em jong ki na kalyang chairman kasinjuk uba bantali el bari uloong ngimla ban pdiang ye e balaja kasinjuk ka kentu ye ki artli sarkar bakin bu da jing toket ka batikna ban lap ye jing shisha shu ukar pat ya baro bakin tem ya ka jingkol mar kham tam hagini kisngi ki baki khon ki dan hapadang ki exam ba pher Sinjuk ki nong sanchar nong nong tmai pulu nga kami president I ba bare kami vice president nang ta I ba edi war kami general secretary ba iba khashendi ulang wei ki ramba snong dukhat jong ka sinjuk ni dan hapadang ga jing long jing man bat kami sim ka bakhia adin kijingja bagi negatif ba but kabalapun soldier lani kabalapun khang sim shisha ni la no e kijingdu no jong san mut kibin sim kiba koridor ha kijingja kaba min ka skin step ha ka shnong mukro apo west gentia hills kasinjuk hi minen step ila de bani shong ni kijinga lam ka kerpang adin kijinga lam ka bala khot lu chief minister minen nilai shong kaki next step but dakawai kesul nila penpau ya kajing persya bat kajing penrem kebakhar ya kani kajing le riu kla kini ki riu bat an ni ki brio di babat ya ka an ban pendon kamakla ya kabor kejongki ha kabah ki lashim no ita ki mensim di belulu ot laban ong kadang kanu kajing bamya sung thu jumut ani kadang kekerum keram henry ban pendan kami ya kata kabor ban pendan kam bakla ban si mi jing em galong ba ni dei ban penrem lang da baro lang hi bat da ka wei kesur ni perta bat ni pensno ba kalong ke ban nginum la ban pedian dalele ro ha ka jo ka por hi ro ka senjuk ka kentu bat ka bu ya kani ka man ka bakong san ya bro atli ki jelah bat kinong yalam kata kabamot ya ka sarkar Meghalaya ka jing yalam jong kontrak sama kum chief minister bat kumju ya ka sarkar Assam ka jing yalam jong himanta biswas sama kini ki armut ki chief minister ni kimtu akin bu ya ka inquiry lani ka jing wa benia wat jingtip investigation ka ba tikna kabamia sya liang kenang ban lam ya ka jing shisha lada ka dei ban khot na kinu ki agency ka la ban na national agency kum ka NIA lani ki bor kenang ban yo ban lap ya ka jing shisha bat ka gada ka bala pelong ya kani ka jing du no jong ki mensil ot hadin jong ka jing pendek put ka tu la don ka jing kermen ringba no ki sarkar jong ki akhli jela banuan ra ban penbet no yo tau put sam nrei bentang I kumning I ba ndei bani penbet put apo kari India nrei la I kumade be penbet put bat kiwi kiri namal hadu banda poi tau put bandu I jing em kalong shisha kabam mia dei shu hawa po put sam jong kari India kumtang ni don jing kentu kabakhaw na kaliang jomi baki kidei ban wanra ya ka ta ka jing wat bania dan ke investigation ka basya ka bamsya liang bat ka bahok nang ban la ban tem ye kiwi pat ki jingja ki ban la ban wan nang ni syakmat bat ha ka ju ko poro kum ka senjuk ni snothu ni dan ha kan kum ka ni ka por ka ba ladei atat ke klimat ban kut snam ni snothu ye jinglong jingman nadu nen ka sni ladon ha padeng ke jing kan at ka bujur ngai kum kasenjuk ni kerpat ni nimbu dak tin pareng mangi apil syabaro kinong song snong syabaro ki badan ke jing snow ni dan ni keju ke jing snow ni kentu lagi seng bahalang ni ki ba ngin yale bantem na kinu ki jing kulma lani ki jing ki barman ra ke jing sta ke imlang salang ha ka ni ke jela ke juni bat kham tam ha ka ni ke nomba
namar ni dan kelemat ke bakado bon ki kun ki persa ki jungi ki dan padeng ki jingele ki examen ki jongki akli ki snam ni layan klem ki jingele ya kata ki examen la ne bakal no ka kompetitif na ka benta ki kun ki persa ki jungi kani ka snam ni dan milenti ba ki kun ki persa ki jungi ki yo ki jingele ma aki examen ki jongki ngi I ba kala wanra kajing atati nani ke jaka jing sinjor ba yo kathut ya kini ki jing kuli ki jongki kun ki persa ki jongi kumtani kintu ya baro lang ki badan ke jingkit kli na ka benda ka lawai hi jong ka jan penre ngin le bante lakam ban penne e ka jing song suk song san ha ka ni ke jela ki jongi ot nimla hi ban kiar na ki katu kat ne enrei ngin long pak ki bapet ngor kum ki nong sang snong kum kinong yalam snong kum kinong yalam jong ki seng bahalang ki bapher ki badan ka ni jela ngekentu i wei pada jing pa ta snore to ngin penne ke jing song suk song san nang bangila man kiu ha ki benta baro bat nakalian jong ka senjuk ro ni bu kerpang ni ke jing duai bangi pa bat ngin bu ha ke jing duai ki kerpang ki jongi na benta ki nong yalam jong ka ni ke jela ni ki pulit ki lapoi kata tu jaka bani ram kini ki forest guard katun ke jini I ki jongi na ki video ki blaster clear ni I kata rei ngami I pat tep kat hadin kat no minute dane kat no kenta ba ki pulit ki jongi ki poi sya kata jaka te kani ka pen play ya ki kmat jong ka sarkar jela tentang ke police department banten klan ya kini ki bor pahara khantam ma ki jaka ki badai kini ki border dispute area ki khantam ki bagila nakapor sa kapor nila ya mention hai kini ki jaka mo ka balong always ka border ka conflict area nila banong ka conflict area ni tip ikani ka de hapo ka block 1 mo te ni tip hak block 2 kumju ki kang jana kini kini sina mi ke jing senjor na kaliang jong ka police department tentang ke tu ka sarkar jela khantam ya ke kampo ye mo jong ka sarkar bahkan pun klan ya kita ki nong pahara lani ki pulet khantam ki border area kan kini kinumja ngila banong the test of time bat kini kilong kipor ki ba shisha ki ba wanra shisha ka jing no mensim ni I nandok kinong simsyar jong ni ke jela kinong yalam ki jongi ha ka sarkar hot punju kinong yalam ha ki snong ki ba pher bat ki wei ki benta ni tep kat no ka jing ki kun samla ki jongi ha ba ni I kun kini ki ke ba ki ja nrei da ka mensim ko ba snu thu ba ka mensim ko ba tip driu tip lai ngin yele kumno ban wan ra ka jing song sok bat bangin kintu bangin bu ha ki jing duai khantam kini kinong yalam ki jongi mo kami chief minister jongboro akli ki jela ki home minister ba ka sarkar ni kinyo e ka jing start ka ba phla ka jing start blai ka ba phla ba ki lak shisha ban wan ra bat ban tem ni kini ki bat baro ki balaja bat ban wan ra pat ya ka jing song sok biang ha ka ni ka jela ka jongi